Ti na kaliang kajunga akan kapor ka pemerintah ngakwa ban pensyai habide buat ketuka news ka bami haki social media menin ba kadon ka jungong ba sedang pau kerteng jong uba marbut khar ban yakun ya kani ka election MDC na ka parti BPP. Tena kaliang kajunga hi ngadap da ka jing songkhia habide buat kani ka jing penmi klemdon kanu ka fax na kaliang kinu ki ba penmi ya kani ka benta bat na kaliang ka jonga hi ngashim ba kani hi kadai ka jing misleading kadai jing ilam bakla ya upat ba bat na kaliang ka jonga ngani thu ipi ba kamde hi na kaliang ka jonga ba penmi ya katu lani na kaliang ka parti jong ka BPP te na kaliang ka jonga hi na du pasdang habang ngalet ban yadon angkat bat kani ka parti jong ka BPP ngalet nadu komensim ban ya trai syaraham na kamta ka riba ka chat benrio om bangalet namta ban sim kabu bangalet tang namta ka jingtoy ka jonga simet bangan yo ya kata ka tiket nrai nga pentip nga pentikna ne ba ka jinglet ka jonga ka David Thik na kamta ban penklan ya kani ka parti na kamta ban ya trailang na kamta ka baha kamiat bat na kamta ban yada ya kari bat kacat brio bat ngasngo lesi ngalapnong ngasngo khia bat lesi kandon ka jing sungsi mo na kaliang ki nong elam jong ka parti BPP haba kini i ya ketu ka news ka bami apo social media menin ten na kaliang jonga ngasukwa ban kentu ban karpat ret ya ki press ken haba pi penmi kinu ki khubor lesi phide ban wa chwa ya ka jing sisa lesi phide ban wara ki khubor ki balong ki badon ya kita ki fax ken kimdei ki ban misleading kimdei ban yalam bakla pan ya upat ba namar nga kum utara ru ngamdon jing tip ai mo nga khlem kren kum tu te na kaliang ka junga sukwa ban pensyai ya ini i benta te kuble sibut